de yero you try dear viewers kat bangadang dua iman step alish tang ka ong ka ai kabon kran ba bleu la bu ha ni ga dok nut jong abangan kran syapang ka pop klim tinggal dua biang you try oh hatu try ka de ni bangan kran mentang step mo ong pensyai ba kat bangadang plit ya ka bible ngayo na u naka gospel yo nesenong bapra syapang ka tu ka kentai ka bala syak kiam hapor bakadang klim tu kan duti tinggal asngau thu bakadai bangan kiang abang keren timenta aku aban keren kan ni topik kan ni kan long ar benta but kan long ka solution kan long kum ka jing ai ka solution mo ai hak tin kasingan ong ba kan yarap mo ikitu ki bahap akan ni kapop tekawai ka jingkeli artli gidan ki jingkeli pinle kumno menta haba pila ha haka pop klim lani pila kumle ya kan ka pop klim mo ka ba ar pat ka jingkeli kalong kitu ki basya klim phile kumno hawa pisya klim haw tanga lani ka tanga bet kini kilong serious ba ki question what shim sting kan ni namar kan ni ka jaija ka ptai kadang ya jam taru dan pi ki bapet yang ni video ki langat akan ni but dan pat nafi ki basya le klim mo ki basya le ben kata ka yuti kan kalong serius ngak ban keren syai ka banin kong kumno pinle haba pihak ka pop klim pi haba ubriu ne ka briu kile ya ka pop klim kan mau ndai tang ba pile persya ya ubriu ndai tang ba pile persya pile pop persya ya ka briu ya ka tengah jong pi lani ya ka tengah jong kiwai lani ka kentai pat ya ka ya tengah jong kiwai ne ka tengah ndai tang ba pile ta kan mau kan kalong serius ba but ka ketin jong blai kai thu ba phile pop persya e blai kanu ka pop abang iong abang ile ngile persya so blai nam ta se ubriu namar wan shani kong blai pi blai wa tham ngim dei bo mi i te tong ni pet naka shitiu jakap kal nang ka basau khat ka basau ko ong no pi ki baklem hatu pimtep ba kata ka jingyalok bat ka perthai kalong ka jingshun ya ublay ma pi ki baklem hatu pimtep ba kata ka jingyalok ba ka perthai kalong ka jingshun ya ublay pi ka pop klem kade ka ba it ya ka perthai kade ka ba shun ya ublay nang pilong kinong shun ya ublay kan ma pimla ban yele persya ya ublay ba pilong kinong shun ya ublay wat mut ban yang yele persya pila pandai hang ni bangap ya kan ni de pila pandai pastor ma pila ban ong banga buri pila ban ong abiang bet ngadan kabor ma pat ngan pen ifi ka baning kong nyelet shwa na ka bible nga ai ni ki jing hikai ki bolong praktikal ma usim debet nganong pingila ban ong usim debet ulong kom unong syarai ma ya kari Israel ula dei usim bad upet ikun Israel ngila ban ong dei ma haka koi kar kom ula ban dei pastor rang ba ngila ban ong no jong ka ri Israel ma namar utip udan kabor pai utip dan napdang jong fir ki baran ni kan kabor ma haba fi dan kabor kabor ban ma halor ki briu ki ma bat udibet ngan fi udan kabor ku musim bija usim debet lada pilat ngan yetu ba yepi ngan puli sunang ni haba ar Samuel kal nang ba khatwei khatar pin sa puli hani ar Samuel khatwei khatar ba udibet apar ba ka juro ba khatma ma kajur ba khatma ule yu debet hajaka bu le yele thma yaldi jai yaldi usyong aram uyat kai hapok ka nila man ong ma uyat kai ha teris janmit ma pina puli sa puli ni bat nakajaka bu ule yele thma uyat kai yu bat aba uyat ui ka wei ka kantai ka babri ba sum bat ula pha khat ya ka namar bu udan ka bor pha khat ya ka bat ula kali udai ka ai pen mo to ngi ne puli to khandet khat nong ka phat wei bat nda ko wei ka snam ha ka ayom ba ki sim ki julat mi banile thma udebet ula pha yo jawab lambat ki syakri jumu bat ki Israel barok di kiru kila penjat no ya ki khun aman bat ki lakir kot ya ka raba andre udebet usa Jerusalem pai jaka bun le ile thma usa man Jerusalem kala jati ka wei ka janmit ba udebet ulaki na ka jingthia bola yat kai hajrong ying ka ying usiam ba na jrong ying ula yu i ya ka kantai baka dasum ti kata ka kantai kalong ka babhabri e ban khmi ya ka
bau David ula pak kli syapang kata ka kentai ti uwei ula ong kani kamlong ka Batsheba ka kun u Iliam ka tengah u Ura u kenjahit pai u David utip namar la tip la pak kli ba ka tengah jong Batsheba kun Iliam bau David ula pak kinong kit ketien bau la syim ya ka bat karu kalawan syapo syau uru ula tiak bat ka naba ka penkut ya ka naka jingpang joka tikala let one no saying kata ka kentai tikala pun kun bat kala pak ya tu au David bat kala ong ngalapun kun sa au David mo uni u Uriah udai u tengah jong ka Batsheba udai u sipai u bolong hapo jong usim David let's say piru mata pidan ya kabor ma pidan utanga jong ka tu ka tengah ka ba pihak klim let's say udai u batrai hapo jong fi let's see pidan ka power ma pikwa ban ya le klim bat ka to ka briu long pimnut ban le makhmat rei pi phawan ya ka shiki jaka ki bom dai ma tang namar ba pidan ka bor ma pidan ka bor pi le bat ka to ka kan thairu ka ba bit ong pi ma haba pidan ka bor ka ko ngu ba ban le ya kata ma ka yang menjur bat pi ba tu tengah banai ai ngong pi banai ai pet nga kara phak ni ma banai ai ne ka ba phile ma ti hadai pi shim kabu namar ba pidan kabor an ong pi let's say pi hap ko makani ko mo David u shim kabu David pat u shim kabu ma hana tak ula pen khun jayu David an ong pi na lor bo ula claim ya ka Batsheba ma na lor bala bakala pen khun u David ban pen tap et miau ya ka pop ule humno bat u David ula pha sha u job u dong to pha sanga ya u yara u kenjahit u job te ula pha u yara su David ta ba yara ula wan u David ula kli u job kumno u job u kumno bat kumno pat ba kumno kayat kathma ba u David la ong yara kini khilat hiar shala khayeng bat sat ila ki khajat ba yara ula let mi no nakayeng usiem bat la pha lam ka jingbam no usiem hadin ju re yara ula thia ka jingkhang ka yeng usiem ringkat ba ki shakri kan ra ju baro shim la let hiar shala yeng fi u David ule khno banyada ya ka pop klim jong u ya ka ba ula le ba sheba u pha khat yo tu yura ule kum bam banai u de usipai yura de usipai ha po ju u khat uang ba lat na kata ka ai upha no u shiyam wong khi yura let no mashiyam sat ki kajat ki ai let shaka ma ba khanang ba u yura un let bat ka tanga bu thia khanang ba ka bala ka ai ka ba khapun khun ma kan yo kon no ba u David un yo kon no ba dai u khun jong yura pi banang ba u lawan shiyam u de bak ban ta tap it miao ta mar la pun khun ten le no phakhat do tu sipai ban yu hande uraya pat ule no namar bu uraya udan ka do nut ka babet ule khomno uraya pat ule khomno shim tre ban la shaka tanga ju namar uang kumno kat ka ni hathma ki wei kinang yale kinang yap ki wei ki sipai nga ngalong si ban let ma shaka tanga jong kum tre pat ni usa ba hewien David pat bat u David la ong ya uraya kilat hiar shaka yeng bat sat la ki chis lak jat uraya la let mi no na yeng usiem bat la pha lam ka jingbam no usiem hadin ju mun re uraya la thia ka jingkhang ka yeng usiem ringkat ba ki shakri kon ra jung ubaro bat shim la let hiar shala yeng te ha ba kila ya thu au David da ka ba ong uraya shim la let hiar shaka yeng u David la ong uraya balai shim la wan na la ka jinglet hatu kumno ba shim let hiar shaka yeng bat uraya ula ong how David kata ka senduk bat ki Israel bat ki Juda ki asyong ha ka yeng trap bat ukan ra jong au jawab bat ki shakri ukan ra jong ki asyong dara sabar kamadan ngakum no ngan let shala yeng ban bam ban di bat ban thia bat la ka tanga kat ma mi im bat kat ba ka im ka min sim jong mi ngan am le kum ya ka ni ka kam ba u David la ong uraya to syong shani sakani ka sngi la shai dengan pelat no eme kum tau raya ula sa Jerusalem batak singi bat lasai u David te ula khat u ban bam bandi akhmat chung ubat ula penbuat u bat ndamit ula let thia ala ka jing thia lambat ki shakri kon ra chung rei sham la let hiar shalayi pi raya tre wangam tre ban let ja tanga jong anamar haba ki wei ki dang yele thama ka dang jor ka thama kum no nga maroi nga let thia aram shayim ai tip pat ya ka e ka bau David fi David manipulate nang fi let si dan na padang jong fi ki ba manipulate pila ban le ya ka ni ban manipulate ya ki beriu
ngakaran ni pi sno thu mo pi thu pi do man sim jong balai pi sno thu mano pi dai mo ki bala ngap ani dai ki ba ngap ba pi da plan ru mo pila plan mla shu man ong ngah ni kala ban ong ba pila da plan pila da scheme kumno ban yo le klim bat ka tanga para marjan jong pi kumno ba fin yo ban le klim bat tanga ka tanga tu ubahiyang jong pi hi akaran namar bo mensim jong blai hani ka por khi no fi la ne kumno pio ban le tnya klim bat ka tanga tu mo uba upara song kha jong fi le si mo ne bat ka henman jong ka tanga bat ka henman jong ka tanga jong pi le si pile ka ni pila da plan pila da yu bat pila da yo lu ka ta mo pila yo ka e ka bale kum bu debate ule kan ma wa no fi bat kum no pile ni debate usat ya kan ka pop mo ka mai lai la enjoy no fi la da enjoy le debate ule kum no plan ban ya dai ta ka pop plan ban pha wan ra du ya ru do lok jong ka ban ya thia lang bat ka khanang ba itu ikun ba pun ban yo kan no ba dai na sim bana bedai no yura andro yura kam tare ule kum no debate bandai kata pop upeniap senan yura ule kum no udi ban balat kata pop no plan senan ule ngano pha yura ya pi utho da city sapuli ma pi kan ka dari puli ka bible puli hi kan ka baar samuel ma khatwai kum no debate ule kum no haba yura tare man ko ngo pha let biang yu sakamadan thama bat upha tho upha yo jawab kan ong fi ban ra rashti ban tho ban ong bu yo raya ha ka jaka ka bajur bha thma bat ndala ula raya da ula let cha to ka jaka ka bajur bha sha thma udibet upha ban weng no ikisipai jing ada pi kata ho wat la peniap ndai ka dika scheme jong dibet ka plan mau sim dibet ti ule sim dibet lu penlet yo raya sha jaka ka bajur bha thma bat ha banang jur bha thma ji le pha weng ikisipai ban yada yo raya bat raya olayap layap tu debit wang kat ni te cabas ngayo ban pilek kelim mata ngala layap senan yura mata kibriu kim dan batip mano dengan lek kumno namar ba layap ngalet sim no aka ban panpa ha kibriu ba au debit tu de ba pet ule ba namar ba ka bat seba kala layap ka tengah mau jam pe udibet mata usia mulit sim ya ka bandri ya ka ndri kam dai kata kitip barok khat bleu tip ya kata ma kanau bleu wi bat kala mong ka pi pen ka pen wang pi ka pen so si eu blei ngan ong hi mar dibet ri blak pen slek jong blei tiam dala le untang ong pi udibet blak kelat ya kata ma udibet ya kelat ya kata bat hagat khat akal nong ka khat ar jong samuel ma u play u pha yo prophet samuel let's say fiong makran ni no blay yang aru pha kum prophet akan ngapor ma pha kum prophet ban khandang ni kani ma phi pet yang ni youtube pin so thu ba dai manu ni kani ma but kal nong ka ba ar samal khat ar but utrai ula pha yo ne than show debet ula wan te shu ba ula ong unit tu pai prophet ne than wong kum no ya debet wong kiladan armut kibri hakwai ka snong wei urus pa but wei utau wei uduk utau berus pak tu ladan shibun kilang berat bat ki masih rei utau baduk shim ladan ai rei tang iwei khun lang berat ibarit ya iba ulathit bat ulapsa ti lanang san lembat bat lembat ki khun nakajing bam ju ila jubam bat nakakuri ju ila judi bat akasadam ju ila jutia bat ila long kum ka khun ti unong let jinglet ulawan bat utau barus pa andrei ti unong let jinglet ulawan bat utau barus pa andrei ula benut ban shim naki jom kilang berat bat na laki jom ki masti ya kaban krek na ban tau unong let jinglet ulawan andrei ula shim ya ita ikun lang berat utau briu baduk bat lakre ya ka nakabanta utau briu walawan tika jing bitaru debet kalme lab ya utau briu ba loong hauni than kat ba em utrai utau briu ubale ya kani udai shaban yap bat un buria
penburia saus pak nak bentai tai kun lang berat namar ulale ya kani kakam bat syem la ngos nei khat bak nyau nathan tiu la ong how David melong mami utau briu kumni uang utrai mau blai Israel ngalapen sle eme ban long iem halor ki Israel ngalapen emru eme na khati strol bal nga ai hami ya kat ying ukanra jangmi ya kitna ukanra jangmi ha kashadam jangmi bangala ai hami ya ka ying juda Israel bat ya ka jang juda bat lada kata kala kham khandiat ngandal ai kham bun shkat dai balaite mala ben ya ka tin utrai ya ka ban le sni wa khamat jang ya uroya ya uyuraya ukajahit mela penyap da kawat lam bat ya katanga jong mi jong mela shim ban long katanga jong mi ban mela penyap yu da kawat lam ukhun aman mentati namar kata kawat lam kan am ino ya jing jong mi lano namar mela le ben yang ban mela shim ya katanga uyuraya yu kajahit ban long katanga jong mi kumni uang traya khmi ngan pen mi ga jing sniu persha imi naka ying jong mi hi bat ngan shim ya katanga jong mi nakmat jong mi bat ngan ai ya ki hau para marjan jong mi uru untia bat ki tanga jong mi persya ya kata sin snap shot la patai sai David ule banada wan uni tan uang dan we briu ba dok ula ri khun belang ula iet itai khun belang hari uni briu baru spa pat ushim itai khun belang bat uat bat udeu David pi ka thau ti khun belang ka thau ya katanga jong raya mo bat uyura akmat jong David long badok dan bor o ribet la shule jubor no fi kani bat wat mut kani ka pop klim ba finle ka bari bat ya keren met ni wat mut ba ublei ublei uang malale persya yang bat pilek persya ublei uang kumno balai ti melale ben ya ka ktin utrai ya ka ban le sni wa khamat chu uang ya uraya ukajahit mala penyap da kawat lam ya katanga jong mela syem ban long katanga bentati nomor kat pen nabar mela le ben yanga haba mela syem ya katanga uraya apa pilek klem ba ong naduk ne kan mau ba pilek ben om dei tang ya utanga ya katanga jong tu pilek ben yu utara bat kani kalong ka ba jili khamat turai la sungau si le si pilak bandai u pastor le si pindak bandai ubalakit ba hakikam balang kamnya pile kani pikok ban enjoy dong pikok ban keput pikok ban orang fikan mau pakani kan expose mata kadi arajar pesan bau blai la dapim kelah mot bau le no David ole no David usim David ku kampet dia kan uang kumni uang utraya kami ngan pen mi ya jing sniu persya ya me na ka ying jong me hi bat ngan shim ya ki tengah jong me hakmat jong me bat mela ai ki para marjan jong me ru untia bat ki tengah jong me ha persya kan sni na ba mela le ya ka bari renga ngan le ya kan ka jing le hakmat ki Israel baro bat ha persya ka sni tiu David lo ong hau Nathan ngala le pop yu try Nathan tu la ya tu hau David utrai uru ula pendam no ya kan ka pop jong me men am yap kan penban namar dah kani ka jingle ma ai daw ka bakraw ki nong shun jong trai ban keren ben blai ya itai khana ru ibalaka yami in yap sha ti una tham la let no na la yim David at le kum no David habau la sharp expose ya kan sen pet mentau arjar arpusan ngala keren upa blai un sa expose ya pi mo la dapil akum ha akan ka pop pimot ban buri pinle nari yang boleh un sa expose pet kum bau expose you David andai ka ba menta ka jingkeli kan long pinle kum no haba kibri jong blai blai expose feeling ma kibri jong blai David shim la pen la ka jong do not pet wong no tiu David lo ong hau Nathan ngala le pop ya utrai Nathan tu la ya tu hau David utrai la pendam no igi pop jong men am yap kan pi jin dau David upen sakandet ma undaya layap sha tu David le kum no acknowledge wang kum no wang ngamburi kata pop hoi Nathan kadai bangala le pop persya utrai ma ningkong ya ule persya utrai bat Nathan la penduai ya bat wang menam yap tika bandingkong la dapila ha akan ka pop lim wat ele ban tap miau wat ele ban buri wat ele dai phim la khamat jong boleh nong ni film bahkan ni video ka expose ya film ta mau dai banga isi ya pin ai hendak akaran ni ba pin yo like na kata ka jing syak penyap ma
haka jing bitar jong ublei ba fin lai ule amno pi dan kam ban let plai to pop yet ya ki briu ki jong ublei ki bala sle do men sim khut wat pan anong pi mo lada utanga jong tengah ba pila klem da dei ubriu jong ublei anong pi ubala dap do men sim khut let plau ko mai lai anong pi ula ban penduai pi ban be ekti men sim baman anong pi bat pen yok khia anong fin lat na exposure ma lada da udai ngong tu tu tengah uba piklem udai ubriu sha jong ublei badan ka bor jong ublei uba ma uba penduai bo uba tip di ublei let pala pakan lat no ka endrai lada pisong thu bom dan bor pin iu let cheki briu jong ublei ma let cheki briu ngidan ka center ha jaya ngong pi ki bon ki bawan kum kini ki kes ki lawan hanga ka identity jong fin bu ri pen ayu hi wan bangin penduai fi fin lat kum ni kapop plan ai pop wat mot phile bu ri la si phila dei pidan ka spa pidan ka pau pi mot ban rat na phang ni baret wat mot ban lem tau blei bo bishar ha ui karan kalat ko mau dibet u pla ha ne than do ne than la penduai pi ka tin jong blei ru na ka sitiu jacob kal no ga basan khat bakhat riu kong to finya pla para banget hi ya kita di pop jong fi no bat ka jing duai u bahap kala sibun hapo markas nang bani kong khat basan ru kong ba kilaiwan pla ma ki jayu ki tu ki banari judia baro na samaria na province ma kilawan pla no i ki pop how you honest nang pan baptis ba na pan baptis ki hawa jordan pi pat na ka kam ki apostol kal nang ka ba khat khandai ka phra du ar phau ba kilaya thu no i ta ki pop jong ki hakmat ki apostol ki ta ki bal angai ma ba kilaya thang no oi ta ki jingle bertong ju ki ai baro aka jingle bertong bun ki ai le pla pop tipi ka ktien jong blai ru nak ta proverbs ar phra khat lai ka ong utau ba bu ri ka pop on man ban ri tau ba i no eka ma ba i no eka ba pla ba i no eka yo ka jing sin le si pi de nu brio le si pi de kan ni ka brio ke balangat akan ni ka pop lem wan no si sakri blai pla pihak bana pla wan bet pin bu ri haldi kan sa ing ka shadam jong pi kan sa ing ka jing em ma di lara pi pla kin pen be pin sayo ban lai lut anoi fi lara kam ma pin iu rei lara pi sule amni pa ka consequences kalang bala da pi yap mentawa kan ka pop si ai pin lai pila tep ti pi de buri jong blai pila akran ya tin jong blai rei pile intentional ya kan em dei shu ba pi ha la long ba pile intentional pila da plan anoi fi ma banya iu ti kumju ru ti ngau pi one plus ublei umap ya kan ni ho ki consequences te ya kata tengam la ban ong mo ki consequences ya ka ba la le ka ba ri ko musim debet te ublei umap ya ta pop hari pi ha ba pilet sanga ya no ki bri mo kandan bet ka jingmong mo te pi hap siu ho wat la ublei umap ya ta pop re na mar ba kadan kata ka consequence ka ba la le tentang mo ngam tip ya kata te ka syong ho blei mo ngi duai ba ko num jam tan re ba pin lat yal di kan na kata ka jing bisar ju nam ho blei mo ba pin plano ba pin pen khut no anong pi pin lat na kan ni bo blei un map ya pi pat kan dan ka jing khia ka yeng ka sam jong piru re da pi ai pen ka rendang na lor ba pila le na lor pi dang bu ri na lor pi dang yak sat pile menle ko mo blame mi wat mut pi ni arajar arpusan unde atap urier of manifestation ba blame un expose le ki bari jong ka jingle ka bari ba ka ju upwa ban pen khut ya ka met jong kres ka balong ka balang nak ta da upha ikinong ya thu lupa upha i bari ban kren ka jingsha to ka point ka ba ar menta kal adap ka point ka ba ar kalong kitu ki basha kelem pinle akum no mo kitu ki ba hap ndai ki ba kelem kitu ki innocent party ma ki innocent party penle kum no lada utanga le atanga jong fi uklim pi tip te pile kum no ndre ki bu ri no fi na marba kani ka mensim setan kani ka mensim klem kani ka mensim ka pen bu ri ki pen bit ya fi da ka ba le ki le bahai fi ki le you but fi sngok thu te ba ka dai bet pila lap ru pila ublei la pen pau fi bat la you han ki le ban bu ri no fi ki le ban tap bat pim sok ka mensim na marmalai kandan bet ka jingling bat kani ka kta wat ya ka jing sakri belai jong fi ka kta wat ya ka jing ya deu belai bat pisngok si fi manong para banget kamen toy ba pisngok si
pinum la le ai la da utanga le na ka tanga jong fi ki mon ban le klem da ka jing mon pinum la ban khang ki mo ka kan mau kai kadan mo katu ka jing tu khana ka dai ka tanga ji tu khana sipang katu ka pandora na ka itu ba la set ya ka senduk la set re kadang pun khun mo phim la man ai ka mo la phim num la ban khang yau nu ka briu phim num la ban khuslai ka baning kong weng no ya ka jing khuslai la dai pi dai briu jong ka briu jong blai si sha let si jing duai let si jing duai ba blai un ya dai fi na katu ka jing mong na pi la da pi bu thi jing khatang ya ka tanga le lu tanga pi dan ka jing so si ba ki le kum ta no pi kani ko nong pan bhai fi mo kan kata i jing wat prakhat nga ngala ju ya kendu i briu ki ba syak ki ya mar ngatre ya kam jom ki ba syak kelim ne ba syak kelim hau tanga la tanga ka kata wat nga jing wat prakhat perdan jong ki ka kata bat ki menang syuk ban prakhat dan ki ba bit ru no pi na lor kun dai maki ki ba le pop de ki le pop ki tu ki tanga ni dai na mar ba ki prakhat ku slai mar pi kan ka jing kajing kelim ang pika kadai ka breach of trust ka kata ano ifi ma ti ka kata ku slai kim kala ka bomot kitu yu ka kata slai tanga nga ai pi nga ngadan ka jing sops nei pi ni ma nga rap ya pi ba pen light ano pi let show blaze jing duai pan khut yal di pi pi kham le pop tem pi bali pin ku slai pinom let du jok te ma pi na man ta ki pop jok ki bali pin let du jok la da ka pi ku slai man ka ra man ban pi ka jing pang ha do no kan mara ka jing khuslai ki chat ki jing pang pi crow pi ai na mar ba tu tanga klem re wat ai ban le ta wat ai bo sit ta na bo pen le jat ya ka pi un yu right sai pi dei ban yang kom no pla ya ki ki pop jam tanga jing le tanga pi chau blai ra ki chau blai ka jing duai bat duai ba utu briu tanga jang pi na tanga kin kala ka bomon ma duai ba uble un expose ki pi ka jing duai am kan expose ba kan expose ha tin kasimot kan pan pau shabat bagi numla man buri pide bon duai om dei ba pin revenge ki pin om dei am dan do nut jing thang pide bon duai ba ble un expose no ki ba ada kila sha expose bakani ka kam kan sange no pi ka kam kan sange no penong traji sub kodor duai kini jing duai ong traji sub kodor matip trai ong traji sub kodor ba uni utra la ni ka tanga jonga kile kan ka pop klim ha bari re ki buri kile ban penbit yang ada ka re traji su ong trai mami men expose ong mami men pan pau kita ki balik ka bari traji su khanang bakin yo ban kala ka mun khanang traji su ba men yo ban pen khia pat ya ka marriage jama la de ban ong ni duai pat pim de ban bu thi chik thang pi de ban kaman kan mau ha kan ni ka perthai ngim la ban garanti pi utanga le num le kata mla ban garanti re ka wei ka de ben secure ha Jesus Christ ki bri bla dan ya ha Jesus Christ la da ki sha le kom kaniru mana pi kinom khuslai na mar ble ka jing e chung ki ka wan Jesus Christ ka jing e ka ba shisha kam wan no tanga ala ya pi dan ya Jesus Christ kan ya dai ka do no chung pi pinom mong la pinom e no pi pila ban ya sha kan pila ban kaman ha trai pila ban wat ha ba ki le pop par sha pi u ble nang ker khu sao san sha pi pen i kan ni de duai u ble u sa expose le kan ni u sa expose kanang baki yo ban kala mut bakin pai ti dan ngau na pedang jong ki pat ki bang tre ra ba ki la sha expose tu ki pen e jong do nut ti what let tim what let e ki no pi kata ka de ka ayu jong ble na marketing jong ble ko duai ta ki bal sni fi kar khui ta ki nong shun fi gospel Matthias pi bi ban duai bang tra ji su ngala kra ni ki ka jing sha kim ko ngu kerkhui ki ong tra Jesu bless them Lord wat keren persya ong tra Jesu ngatuai bikin kala ka momot pipen bat ka jong ka jing ong oblay un sa vindicate fi oblay un sa polite un sa ai ka jing bishar ha ka ti jong blay ka ong no ha po ka gospel Lukas ka ong baka tu ka riu kan thai ka bodu ka balet shu tu nong bishar ubam hak ma met la wat sni kali pen satya ubat ha ba khadu ai ka jing bishar hak te piru apa piduai man la step man la ka met ban ai ka jing bishar hak oblay hatu num ai ma ka jing bishar hak keti jong blek waktu kita ki beri jong blek ki bat ut mit bat sngi mo hoi ngasung thu para bangai kum unong yalak ngasu thu kan no kamong la pi dan kum kani ka jingja one share center prayer jing hang ne jiao lunch no lin ngan yarap banduai fingan council fin ka kani keti jong blek fin la lut balai pin shu opang ai balai pin shu krau na mar ka pop jong tengah jong pi ka pop jong ka tengah jong pi balai pin shu krau one shingin penduai hin ai council pen yo la lut pen em ka jing em ka khu u blek un kar khu fi haranga isin ai palak na babun ka kata ya khli jong ki nang yo thia nang yo dam shu
tengok duai kita kijing duai wat bu not ka thit jing thang le kanang pen sniu shu pi phim dei ban kran kitin sniu au sultan nang yo la pi haba pi khlab le gai te haba kim ko ngo manang pi larkil ane ublei un sa vendicate un sa separate pi ublei la de le pop sia le pop au ublei un sa le ya kam jong un sa plat lu pi namar pilong pi kham le ka no ko pop la ya ublei but nai le yai sudwai ga jing pa ublei un sa ai ke nong ki la da ki ai pen e dam lu te na kam ta ka buram jong try ngau pi show man pen kot yang ni video kadan kam ba ya ki shakri jong blei ne ya ki bri jong blei bakin pen khut ya la kan do not man sing ban duai mana mar sultan we le ba ya kan ga pop klim pop au ria mata we le ban tap akilong ye we le ban pen prang kadan kam ba pin duai ban ya da pi usiam debet hadian ba ulak dap ya kata pop ulak kelak bamut syam dei bu sa aju hoi ulak yo ka pra ka hima jong bet kadan ka consequences uyap utu ukun jong uru nak tak ada absalam bro ulak le palat yo debet kun jong uru kadan yo ba debet ulak yo kata ka jing bisar jong blei apa kendau dre ublei umap yo debet but ublei debet undala kela ya dalam kelak utok pat akasam sam san puai pindah puli debet ulet ban kelak membuat te kitu ki balha akan ni kapok film kan orang fi let kum sim debet no na kapop san puai plan hi shakri jong blei plan pet no ko debet ula expose sel dia kan ni kapop jong debet kamlong shu tang ka baburi man tawla pla sabar pet uang kumno sam san puai uang tu isdai yang let kum sim debet para bangai ada pikir hak kan ni kapop film let kum sim be tong tu isnai yang ublei kat bakum ka jingle isnai jong mi kat bakum ka jing kan rei ki jing isnai bajam jong mi tu pendam no ya ki jing palat jong pihak pala tu sat khut yang na ki jingle bam hak jong bat tu pen khut yang na kapop jong bai wang na bang apla ya ki jing palat bat kapop jong kadan hakmat jong halakasngi ya mi ngalale pop bat ngalale ya kata ka basni hakmat jong mi ba an la pen kesan ya mi haba mikran bat menlong khut haba mi bishar bat hakmi la taudur yang ha jing bam hak bat kapop ka kapok jong kalapun yang hakmi makwa ya jing sisa ka basapo bat ha benta ka bari man penlong bangan tip ya jing start tu pen khut yang ada hisap dengan long khut tu sat yang dengan kamli ban ya kayor tu penlong yang bangan yo sngau ya jing kemen bat ka jing sngau ba kita ki sieng ki ba mela pen khen kin yo shat kemen tu buri ya la ka khmat na ki pop jonga bat tu pendam no ya ki jing le bam hak jonga baro tu penlong ka dok nut ka bathamai hapo jonga ublei bat tu penthamai ya ka mensim ka babet hapo jonga wat brat no yang ana ka khmat jong mi bat wat sim no ya lau mensim ba khut nga tu iPad hangai ya ka jing kemen ka jing pen em jong mi bat tu kershan yang ada ka mensim ka bakulut anda kum tangan hikai kilinti jong mi hakinong palat bat ya ki bak pop an pen saja syami tu palat yang ana ka jing bet snam ublei mi ublei ka jing pen em jonga tu tlit jonga unrai jam syapang ka hok jong mi atrai tu play mami ya kirmiang sintor jonga te ka sintor jonga kan pen i pau ya ka jingero jong mi namar me mem sim soman ya ka jingknya nga ni ngala ai ya ka mem ngau bhai ka jing ai ngut thang ka jingknya ka jong ublei ka long ka men sim ka balwet ka dok not ka balwet bat ka bas ngau si au ublei men mi bel piu debet ule kom no ule man plai kini ki pop mau ni fi au debet ule man pla ka men toy pin shu up ban le ya lap ban le ai ngan oi fi haba pidan kan ka pop ublei pediang dari pan kum sim debet kelah mot plan itu pop adras debet uang ala pelat no dengan dia jing bet senam jangan bang peniap yu raya pelat no dengan dia pop klim mo kini ki baro ulah pla bakal long national mo ki tip baro bat debet bat haka bakat do ublei debet layo era jing ma tu le bhai ka jing subha kasian tu tai ka kendrok ka juslam anda kum tamen sngoman ya jing kenya ka hak ya jing aingu thang bai ka jing aingu thang ka bateli anda kum takin aingu daki masidap dak keduan jong mi pi bat debet ulah pla bat ublei ulah ma ka tak pop jong debet ulah pla ni tan ru ulah pelai lut no bat pi tip bahadin debet umle syu ya ka pop ulah lait lut pi namar lara pi buri uni mensim baman penle si penle fi pila kuat ban lait ngerai nama rudan mensim baman pin poi si poi produk haju ka pop bat setan temu ban penjat senan pi lembaga ni ka pop kelim man fi un penjat
manu badu nang utu uba syak lek kelim tu tengah du nang ai la do la penbet bo blai hari ma pi kan la da pim penbet ma pi kan pi ngobang taban lek jubor bani ai ngan oi pi la da pim kala ka bomot o kum dibet pen ha mo pi sat ke ka pop mla te kum ba pi kema kum ba pi bet kum ta pin at wat mot bangan syak ka man ai pai hadi bo dibet la kala ka bomot kum no ta ka sam sis pa khat kan dai wong kum no ulanang ban hikai hi dei pa pi ulanang le si dan pi belak kala ka bomot pi la yo jing snang nang ni bleu la ma pi long long kino hikai pat sis pa khat kan dai wong kum no dibet ulanang ban hikai e ki kena samla pat wong kum no wong dak kum no samla un pen khut ya la kalti dak ba su dak ba ule sumar e kat bakum kaktin jomi dalakan donut barok ngalawat yami awat ai bangan sakma nagi hukum jomi ngala rikap ya kaktin jomi halaka donut krang bangan amle pop yami pi o dibet hadir bau la kala ka bomot ublei ulama ba ula ai pat ya kaktin bau dibet nang ni nadin umju le shi ya kan pop ula rikhut no ya ka kaktin jong u ha ka donut jong u kan ma para mengat le si pisulet yalap naka pulpit bo tang banyo le yalap jing sang tang banyo le situ ndai kam simdan kata kaktin jong ublei ka donut ba pidan ha kan ka pop klim hari mata to kala ka mut pai ba ba pi pai ublei pen khia ifi no un pen khia bat pinsa let sha penyada no kaktin jong ublei ka dan kam ba yang ai pi ngi barok kum syakri jong ublei banyada ya kapap dak kaktin jong ublei bagi num pen serwa kai nginum pet kai ki mobile ki nginum ya text kai bat ki kentai banya keren no banya iu no mari ihau nginum ya keren jali jum nginum ya keren joking ga ong pi rei ngin pen por ha kaktin jong ublei ka ba duai banya da ya ki khamat jungi na kata ka jing ko brai banya da ye ke do no jungi pi uji sukres uang ka ka sedang na kapap ka sedang na ka do no kam sedang tu beri juhap tu ka sedang na ka do no mari kala pun kata ka pop bat kami ki aurea ka baklim ka bai pui hon ga kami na ka do no jong beri kitab Proverb ka tu guard your heart but all diligence for out of it is the issue of life kan ma wong ya da ya kata ka do no jong fi da ka bari khut ya ka do no kum no pin rikhut da ka ba puli ka bible da ka ba testa ban duai da ka ba let syaka jing ya duai lang jong syakri jong blai da ka ba me ka jing khawai trai ka jing khut da ka ba minat man puli ka jing blai banam persa soba e ka por fi an idle mind is a devil's workshop Wampet kani ka pop klim kam dei ka masuk ti Proverb kalau orang pimut banra ya ka ding ka sadam jong pi kanum ing wat mod hari la da pi kelam mod orang pi kadan ka jingma mo pat wat ya tu kam nuti ka baklim tong ni puli na ka gospel yo anis ko no ba pra mil puli to dang ni mo ni puli na gospel yo anis ko no ba pra ong kat ba ujisu dang wan na kilum olep dang step mo pernga ulalet pat syakat temple ti shibun upat ba ulay alom ba ulay syong bat ujisu lah hikai ki bat kat bau nang hikai ki nong hikai jong ka hukum bat ki an bat ki parsi ki lawan ra ya kawai ka kentai ka bala syakyam ha kapor ba kadang mo ba kadang le ya ka kam kelim mo dang fi kadi ka nuti ka bale kam kelim kila yok kyam ya ka mo kila bu ya ka hapa yang upat ba tikila keli ke ong yau jisu kono hikai kani ka kentai kala syakyam hapor ba kadang le kelim kadang le ka pop kelim ka hukum jong Moses ka ong tu pen tulen thamma ya ka kai ka mame ong ki sedang ban terap yau Jesus ba da ka ba ong kin yo ban le komno ban ku mudui Jesus Christ mo re Jesus Christ utho uladam shamadan bo la tho daga kti bo wang bat hamta khat ba nyo kila banjur Jesus Christ bon ai ka juba bat kum taw la yang bo la ong to dan manu na pedang jompi ubam shim la le pop to kawang yo mau baning kong ya kan kan thai nakta uladam yang khandau bo la tho khandau haba kita kinong budui Jesus Christ kila lap kila sngau ikani kila ja away pa way dakabas dang na ubataman but Jesus Christ uladan tang bat kata uladan bat kata ka pertai bat kata ka kentai hapa yang utau pat ba jisu la yang ulong ko
pha ka riu kan thai apa ga kan thai sei kita ki dong budoi jam pha dan mo kita ki ba penram ya pham ta kong em trai bat u jisu ko ong ngar ngam penram ki wat le pop shu mau la ra pi ngap ani pop Jesus Christ un ai la pi la plai ta pop pi e no nang pi sai la snam jong Jesus Christ mo but let not skajing pen baptis hadian ba pila da plai ka ni pop mo pila da e kini ba u Jesus Christ un ai ka bor ba pinum le pop shu bi ka ni ka kan thai ka ba klim ru kala yo ka jing map ei bat ngadong ni pi bat kala lat lut ngadong pi bat kadan ka jing map bat sapet ya kani ka video jonga kini artli ki jing penbe men simbaman ngan sabu lang hakani ka link hakani ka video jonga ka end screen ngan sabu artli ki video ka badai syapang ka jing penbe men simbaman la da pihak ko makani ka pop film one shara center jongi ngin penduai fi phone chana la ni text na WhatsApp ru ngan penirap banduai fi banle hani ka jing kala mod la bun ki bahak ko makani ka pop bat ngalai rap yaki kam shimdan ka iga jing e matakila lat lut kila plai ki pop kim shimle shu bat matakila shakriyo blai mo kila yo ka jingma e no blai ti wal sa shu ka ni ka pop kloi da text no ka WhatsApp janga no pen yo ka jinglat ai pen yo ka jingma e no Jesus Christ la ban pen em fi na man ta ka buram jong try da like da share ka ni video khu blai shibun ngin dai kan du pat